kublai sibun na konta jong pi ki parlok ni senong kendong te bai si im bai kumne bai ko ot plang pu mo khiu ka ba mo khiu ka kit knup te koi ka ba nga yo i menta ba ki babun ki ba ngi ju kren ba ka ba dei bat ka jing ai ja chuk ba kata ka ba mut ba ngi la pendu jaj no ya ki khun ki jong ngi la pendu no ya ka jaj jong ki khun ki kti da ka ba sim no ya ka jaj jong la jong ban ai she ki khun ban pendu no ya ka te ka hok long trai ka jong ki ka pen i ba ka don ka jing nyeu beng ka jing i beng ya kata ka jaj ka kur jong ka kemi lane jong ka kanthei ka pen i ya kata ka jing long khen po rati ka jong i ya kata ka jing long jong ka kemi lane jong ka kanthei te parlok kane ka wanra ya ka jing ma ka ba kraw bat yau bakum une ubreu ubanut ubale ya ka bakum kat kane ka pap kasang jong ka longkur long jat jong i kum ukhasi ka bakat kane ka pap kasang ka jingle klem akor ka jingle bom don chu kata ka mensem ban nyeu kor ya la ki jong ki parado prasnam ban nyeu kor ya ki parakur para jaj kalong ba ban pendu jaj ya ka jaj jong ki wei kane ka long ba ka pen i ya kata ka jinglong hero ka jinglong riu kraw ka jongi ka jinglong ka jinglong khenpo ya ki wei pat bat ya ki bakum kine ki breu ki riu temen ki ong ba umdei watang ban pendei da ka ktiru haban supendon kam do pra ban khala do pra ya ki bakum kine ki jaj breu shaliu kharai namar ba kila nyobeng ya kata ka jinglong kentang jong ka rukom long ka jongi kat kum kariti dustur jangi ukhasi kublai